Halo perlog bro, kane kalong ka jing pentip. Baha ka arpu praterik banai kandai arjar arpu sau kandon ka jing Yakob kwai. Ka jing Yakob kwai dok ka. Ba on penyaj da iba ke likhoi ars imli bat ki parlog. Jaka pung iba ke likhoi manai rang scan. Klabni i hang ne ka do tiket pat kalong ar hajar sirubeng kwai. Bat kapor ban khwai par kalong nadu khandai baje hadu lai siteng janmet kapras ke baningkong nya pe changne kapras baningkong kalong si pholak nata ka ba ar par kalong sarlak nata balai pat onyo arlak bat na ki conclusion pat nadu uba sau hadu uba arpeu onyo ba chilak nata ka conclusion b pat nadu uba ningkong hadu uba sipeu onyo ba arpojar nata ka concession number sipat kalong nadu uba nikong hadu uba shipho onyo ba shipho hajar nangta ngin ya pej pat hangne ka lucky draw hi ka ba khamsotnat ka ba khamsingan haki jaka penle kai tong ni pej pat menta hakbaya dei bat ka lucky draw pan hakbaya dei bat ka lucky draw ka first prize pat kalong daka brand new bolero 4x4 lane daka visa pralak sanpo hajar uba ar pat onyo arlak pat uba lai pat sanpo hajar pat uba sau pat arpo hajar perkedor jongka tiket pat kalong si tiket lai spa ar tiket pat san spa bat pilaru ban fun yakine kinombar bala ai hangne enta ka jingtip ka ba khambania bat ki try ba penseng yakane ka jingelekai tongnya pedro ya kato katne ki jingtho ba khamdon kam katkum kane ka notice on sha banbu jaka da usit ne ruwiang hagapor ka ba khar ar baje min singi haga ar punyo trik drive kna arjar pusau but on weng no hagapor ka ba shi baje pm onom sha ya ki banabar banwandi sha ne ja klem da yo jingbet on tetmai shiton haka khandai trik drive khandai arjar pusau Porm step on don ki nong diwi di kenyang on sim jing theo ya baro ki jaj dokha naki wi pat te phila pan funi kitoki number bala ai to nganget ba phi la khamti phi ya baro ki rule hak bayat dei pat ka fishing competition kubleshibon